ai ngồi Blei nên con ba hiểu biang ni kala sa sin ban sam bat phi cái ko Khubor ka lyngkot bat ka bai dei shaphang kata ka Jingiasuk ka jongi bat Blei bat kini ka ya kata ka jingkali ka Jingiasuk ka jongi bat Blei le sidan ki ban kali balai ngidan ka man Jingiasuk bat Blei nganai nuk sai phi ka dan Khubor ka ba la kham bon snam ka ba ngalai ja ka we ka yeng bat ngalai ban ni kren ban ni slap ban ni thu shaphang utrai jong a jong phiu Jesus Christ ban ni thu shaphang ka jing it ka jong u bat ban ni thu iki bagi dan kaman kala ka umut dan kaman dan kata ka jing Jingiasuk bat Blei bat akan diga kata ka por kita ki beriu ki oyang balai ngi dan kaman Jingiasuk bat Blei balai ngi dan kaman kala ka umut namar ngi em ki beri ki bah ki beri ki penbiang ki khon ki ti ki beri ki bom ne pop ki beri ki bom to ki bom thiem bat ki bu da kata ka jingkeli hanga bat le si don na pleng jongi ki bopet bantai kan ka Khubor ki bu e kata ka jingkeli balai ngi dan kam ka Jingiasuk le si la phim bu ru le si pi kwa ban tip ye ka jubab balai pi dan kam balai ngi dan kam ka Jingiasuk bat Blei ka Bible ngi phai bat nga sha ka tin ka jong Blei sha ka sithi sha ki nong room ka balai ka ba lai len nong ka dekhat ka ba ar plai ka ong ni tin ka jong Blei da ka tin phoreng all have sinned and fall short of the glory of God barok ngi la le pap bat ngi la du le na ai saya kata ka buram ka jong Blei ka Bible ka ong barok ngi la le pap bat ngi la du le na ai and fall short kata ka tin du le na ai la ni fall short ka don ya kata ka jingmut kau jing penya khlat no yang abat ya phi na Blei kadon namar ka Bible susu ka ong kumni naga kitab Isaya ka basan khundai ka ba ar lenok ka ba ar khat ka ong Henry ki jing bom hok ki jong phi ki la penya khlat no apdeng jong phi bat Blei bat ki pop jong phi ki la ka ya ki khmat jong u na phi ka ba on sngow ya phi ka pop ka penya khlat no yang abat ya phi na Blei kadon kata ka gap ka ba nilai khlat bat Blei i ka pop ka penya khlat yang bat ya phi na Blei ka Bible ko ong te barok ngala pop kumut na du badang khala khai nga bat ya phi ha ka pop takadaw ngidon kam ka Jingiasuk bat Blei bat kata ka Jingiasuk ka jong phi bat Blei nyimla ban chu thiet de ki kam ki ba ki jong phi nyimla ban chu thiet de ka buram ka jong phi nyimla ban chu thiet de ka jingle jiseng ka jong phi nga buram kata ka jingle chakri ka jong phi shei bangile Henry don ki brio ki bas ngau tho bak la ki mut da kata ka jingle jiseng ka jong phi ka nu ka jaka chakri ka mut ba Jingiasuk bat Blei lesi deki kam ki bah ka bangi le ki bri ka umut Jingiasuk bat Blei lesi ka jing kam ka jong phi ki jaka sakri bo pher ngidang mut Jingiasuk bat Blei hanoi kata kawan hadin perlawet nginum pat Jingiasuk bat Blei ka Jingiasuk ka jong phi bat Blei ka dehi marmet mangabat ma phi kalong personal kalong hi mangabat Blei ma phi bat Blei ka ban yo e kata ka Jingiasuk ban Jingiasuk bat Blei kam dei de ki jingle ki jong phi Henry ka dehi da ka bangi phai shu kum nu pat bangin Jingiasuk bat Blei da ka bangi phai shu ban pan ma ban phai ki pop ki jong phi ha khmat jong u bat ban kala ka bamut bat ban pan da ka jingat baka snam u Jesus Christ kan sat yang bat ya phi bat dei ha kata ka khlep mat tin ka jong Blei ka ong kala don ka Jingiasuk ka jong phi bat Blei ka tien ka jong Blei ka ong kum di sithi kinang ulong ka basan ka lenong ka beningkong ka dekhot lenong ka basan ka dekhot ka beningkong ka ba ar ka ong namar la pen san yangi da ka jingai ka umot la Jingiasuk ngiyo ka Jingiasuk ka jong phi bat Blei dei da ka jingai ka jong phi ha u Jesus Christ amen namar la pen san yangi da ka jingai ngidon ka Jingiasuk bat Blei da utrai jongi u Jesus Christ amen ka Jingiasuk ka jong phi bat Blei ka dei ka tin ka jong Blei ka ong stage kinong room ka dei hi da utrai Jesus amen pinget ha u pi pediang u ka dok not ka jong phi ka la ka bumut phai no ta ka jinglong ka jingim ka barem bat yat ringkat bat u halaka sngi bat pan ka snam utrai kan sat ki pop ki jong phi probe but dei ha kata ka klep mat ngani thu phi la pen Jingiasuk yang bat ya phi bat Blei da ka sna mu khun lang brat u Jesus Christ probe amen
Angat kini kalau ngajing kerku pi, tak kau ngidan kam kajing esok bat ublei. Wat ri tengen syuk yang jod penyesuk no ila dia bat ublei da ukris jisuhi. Angat kini kalau ngajing kerku pi, ublei kerku pi, nam tak buram kajong ublei. Amen.